office ka UN ka beripet iki hak long briu man briu kalong haka si thok ding balala bahadu jan hanyo 4% na ki jing ya paka thma ga sa ki de ki ken thei bat ki khenna bat kala pen rem ju de ka e ka bala khot ka jing pen khen ni ki nong rim ba kong san jong ka an per thei ka ba de bat ka long briu man briu ani ka jing khen jong ka UN ka kan thop ki hindu banai baning kong jong ka jing kan at apdeng ka Israel bat ka Hamas Gaza Strip ka bala sedang palat sis na menta ki praja shispa ka khandai ngut ki briu ki bala sha penyap Kidai ki bala pensisha da ka office jong ka UN rights hakata ka por hindu banai ki long ki baduna baha bannya ka jingkhen palat sa phola hajar ngut ki bala penbiang da ki bor penyat ka kot ka khya jong ka Palestine na ka benta ki khat ar banai ba pura jong ka jingken an hare ka jingkhmi biya jong ka UN nya ka arta bat ki shinrang ne ki kenthe ki basha penyap ka kashan ne ka jing ong jong ka Palestine ba ki kenthe bat ki khna kidai ki basha penyap khambun hakane ka thma ka badang yai beteng Kani ka jinglap ka pen ya ka jing pen khen ya ka nong rim ba kong san jong ka an ka per thei ka ba dei bat ka jing ya rap ya ki briu kan thop ya ka jing ya pher bat ka jing ya hap jing mut ong ka office ka UN ka ba khmi halor ki hok long briu man briu ha ka jing pen bana haring kat ka jing pen shong nong rim ning ba ka kai phot ka balai pho arsla ka long ka badan kam e ba kan don ka jing khen ka ba biang ha ka ba dei bat ki jing ken no pen khen ya ki an per thei ning ba ki bor bishar ki bala ban nget bat ki bom don liang hap deng ka ne baro Jing pentie bat kisaki ki bedai kin lom bat penne pensa loong u United Nations High Commissioner for Human Rights Volker Turk nakaliang ka Israel kam shem na penpau e mador halor ka ne ka jinglap jong ka te ka kai phon katanat sipai ka Israel ka basdang ni ka jing thambor ban penpai ka liang halor ka jing thambor jong ka henyo terik urisau arajar al phaulai haka baki e rang Hamas kila penyap ya kumbashi jar aspa ngut ki briu haka than shathi ka Israel barra bor ya palat aspa san pho ngut ki briu Kalong bakal simkia ban kia na kajing yap bat kajing mensau, syakal yang kiri pat ba hagasa. Ka office ka UN ka beripet iki hak long briu man briu, kalong haka si thok ding balala bahadu jan hanyo 4% na kajing yap haka thma gasa ki de ki ken thei bat ki khenna. Bat kala pen rem ju de ka e ka bala khot kajing pen khen ni ki nong rim ba kong san, jong ka an per thei ka ba de bat ka long briu man briu. Ani kajing khen jong ka UN ka kan thop ki hindu banai baning kong Jong ka jing kan at apdeng ka Israel bat ka Hamas Gaza Strip ka bala sedang palat sis na menta ki praja shispa ka khandai ngut ki briu ki bala sha penyap kidai ki bala pensisha da ka office jong ka UN rights hakata ka por hindu banai ki long ki baduna baha bannya ka jing khen palat sa phola hajar ngut